khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Nongkhrah Nonglyngdoh ha ka la sngi U Blei ka 25 tarik u Naitung 2022 ka la byrngem ban shimti biang ïa ka jaka kaba ki la ai sngewbha sha ka sorkar na ka bynta ban tei ïa ka Polytechnic hapoh ka shnong Nongkhrah kaba la shu ïeh ïing jah hadien ba la pyntrei naduh u snem 2018. Kane ka jingbyrngem jong ka Synjuk ka long hadien ar taïew tam ba ka Dorbar Shnong Nongkhrah ka la leit jurip ïa kane ka jingtei kaba la kylla long pynban kum ka ktem jong ki kam sniew bapher bapher kiba ktah mat ïong ïa ka imlang ka sahlang. Ha kane ka sngi ki nongïalam ka Synjuk ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District u Arpit Upadhyay ban kyntu ba u dei ban tuklar lem halor kane ka bynta khnang ban pyntrei noh mardor ïa kane ka projek kaba la shu ïeh ïing jah. Kane jaka sah ki. Da ka jingsngewkhia kum ki riewrangbah jong kane ka dong bad ka thaiñ hi baroh kawei. Ryngkat bad ka Synjuk jong ki rangbah shnong jong ka Raid Nongdoh bad Nongkhrah, kaba don 10 tylli ki shnong. Lem bad kine ki para riewrangbah, da ka jingïaphylliew jingmut lang ha kane ka step, la pynleit ïa ka ban ïakynduh lang ha kane ka step. Halor kaba ïadei bad kane ka jingtei jong kane ka building jong kane ka polytechnic, kaba la sangeh la baroh ar lane lai tylli ki snem. Kum ka Synjuk hi ngi la sngewdei ïa ka ban ïashem kyrkieh ha kane ka step. Ka mut kwah ïa ka ban kut ktien halor kano ka nongrim ba kane ka building ka la sangeh noh ïa ka ban tei na ka bynta ba sngewstet ïa ka jingtei jong ka. Te kum Synjuk lem bad ka dong ka thaiñ hi baroh kawei, ngi pynpaw da ka jingsngewdiaw lada ka sorkar ka leh mynthi kam pyntet ïa ka jingtei ïa ka jingtei na ka bynta ban ïoh ban shakri ïa ka dong bad ka thaiñ hi baroh kawei. Kum ka Synjuk ngi pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor ka jingleh ïa ka kum kane. Te namar kata kum ka Synjuk hi baroh kawei jong ki rangbah shnong ka dong bad ka thaiñ, ka ri bad ka jaitbynriew, ngi pynpaw ka jingsngewduh jingkyrmen. Dei halor kata ka nongrim ba ngi sa ïalum ha kane ka step. Kam pat dei kaba kut jong kane ka jingkynduh lang ha kane ka step mynta da ka sngewtynnat, hynrei lyngba kane ka komiti lane ka jingïakynduh lang, ngi kut da kawei ka jingïoh ba nangne ngi don kane ka memorandum kaba long ka jingthoh ïa ka ban buh dien ban leit buh shisyndon mynta ka sngi ha ka ophis jong u Deputy Commissioner Ri Bhoi District Nongpoh. Bad ba lyngba kane ka memorandum kyrmen ba ka sorkar lane ka department kan ïoh ïa ka lad lynti ban trei ïa ka jingdonkam kumno ban pyntet ïa ka jingtei jong kane ka building jong kane ka polytechnic ban shakri bad ban ai ka jingnang ka dong ka ri ka jaitbynriew. Bad nangne mynta hi kumba ngi ïohi ba kine ki kamra kiba don shadien jong ngi Ki don ki kamra kiba la dep kynroh, kiba la leh bha, hynrei namar ka jingshim kabu jong ki riew kiba im kam kai ka lah ban long kum kiba ïadih ïabam, kum kiwei wei pat ki bynta kiba bym lah ban pdiang ki imlang sahlang. Ki pynpra, ki pynduh ïa kaei kaba na ka liang u kontraktor lane ka sorkar ki la leh na ka bynta kaba bha. Hynrei haba ngi ïohi kumne, lada ka sorkar kam pyntep ïa ka byntrei, wat kine kiwei ar ki kamra kiba dang bha ruh, kan sa poi ka por kaba ngin ym ïohi shuh ïa ka kynroh bad ka kynduh kyndan. Ngi sheptieng ïa kane khnang ba ka dong bad ka ri hi baroh kawei kan ym ïoh lad ïa ka ban kharoi ïa ka jingsniew kiba pher pher kiba lah ban jia long ha kine ki juk. Te na ka liang jong ngi ki samla, naduh kaba sdang haba ngi i ba kane ka skul bah kaba ïeng ha kane ka thaiñ bad ka dong jong ngi, ngi dap ka jingsngewkmen haba ki samla ki ïoh ka lad ha kaban wan ban pule ha kane ka jaka. Namar ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ki don shibun ki samla kiba don sha ka sap, hynrei ka lad kam don. Dei dei lyngba ka jingdon jong kane ka polytechnic ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei katba dang mih ki sngi ki por, ka jingpyntrei ïa kane ka skul ka dang suki suki. Te ngi kyrpad khamtam ïa ka government hi ba kan shim noh ïa ki lad ki lynti ha kaba pynstet na ka bynta ban pyndep noh ïa kane ka skul. Namar lada kane ka skul ka sahkut, ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki samla ha kane ka thaiñ jong ngi. Te na ka liang jong ki samla, ngi kyrpad jur sa shisien ïa ka government ba ka dei ban leh noh kham kloi na ka bynta ban pyndep ïa kane ka ïing, khnang ba ka long ka jingmyntoi ïa ngi ki samla. Bad lada kane ka ïing, ngi i ba lada ka sah khongreng ka long kaei kaei kaba sniewbok bad khamtam ka wanrah ruh ïa kane ka jaka sha ka jaka kaba lehse ki kam ki wanrah shibun ki jingsniew, ka long kaei kaei kaba sngewsih. Te ngi kyrpad ïa ka government sa shisien ba kan shim ka lad ka lynti ha kaba ban pyndep noh kham kloi khnang ba ka jingkyrkhu ka long kaba khraw khamtam ïa ki samla kane ka dong ka thaiñ. Ngi sngewkhia shikatdei ha kaba nyngkong naduh kaba sdang ba na ka liang jong ki artylli ki dorbar raij ngi la ai sngewbha sha ka sorkar na ka bynta ban tei ïa kane ka polytechnic hangne, kaba na ka liang jong ki nongrep ïa kane ka jaka naduh ki sohtrun kiba la don hangne, ki thung ki jingtep, ki ai sngewbha bapli sha ka sorkar lyngba jong kine ki artylli ki raij ryngkat bad kine ki rangbah shnong. Ngi la ai ka jingthoh jingtar sha ka sorkar, ka dulir khyndew na dong sha dong. Te hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018-19, mynta la kumba 4 snem lane 5 snem duna, na ka liang ka sorkar ka la shu ïeh jingjia ba la pynsangeh ïa ka jingtei hangne. Na ka liang jong ka raij, ki artylli ki dorbar raij ngi sngewsih ba ngi ai sngewbha, ngi ai ei free of cost ïa kane ka jaka sha ka sorkar. Dei ka sorkar pat ka leh kam kai ha ba ïadei bad kane ka jingthmu kaba bha ka jong ngi ban wanrah ïa ki development sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Te ha kane ka sngi bad mynta kum ka synjuk jong ki rangbah shnong ngi wan ban jurip sa shisien pat ban pynkynmaw biang sha ka sorkar ba kan sngewbha ban pynstet noh mardor ha ba ïadei ban tei kane. Kontraktor jong kane ka jingtei hangne, kane ka building hangne, kaei ka jubab na u kaba ngi ïoh ka long ba ka sorkar kam shym la pynlait ïa ka pisa wat haduh mynta kaba u la tei kat kine ki kam kiba la pyrshang ban pynïaid. Dei na ka liang ka sorkar ngi kyrpad ba kan sngewbha ban shim khia mardor ha ba ïadei ka kam ban siew noh sha u kontraktor uba dei ban ïoh ïa ka pisa ka pilai namar ba u la pynlut da ka pla la jong. Dei lada ka sorkar kam lah ban shim khia mardor ha ba ïadei bad kane ka kam, na ka liang jong ngi ki artylli ki dorbar raij ngin leh da kawei pat ka lynti bad kata ka long ngi la ïakren ha artylli ki dorbar raij bad kine ka synjuk ki nongïalam shnong, ki riewkhmat, ki riew rangbah ba la kumno kumno ba ka sorkar kam lah ban shim khia ha kaba kut jong une u snem, ngi ngim banse ban pynphai pat ïa kane ka jaka sha ki riewshimet kiba ngi la dep ïathied, kiba la dep ïasoi ïasaiñ bad ki. Lane ngi lah ban kam trai na ki artylli ki dorbar raij ba ngi lah ban ai sha kano kano ka department kaba kloi ban wanrah ïa ka jingmyntoi jong u paidbah ba bun balang sha kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Ngi kyntu jur ïa ka sorkar ba kan shim khia mardor haba ïadei bad kane ka jingangnud ka jong ngi, ka jingthmu ka jong ngi na ka bynta ki khun samla ka jong ngi, ba kan urlong noh, ba kan ïaid stet noh haba ïadei bad kine ka jingpyntrei ïa kane ka polytechnic kaba don sha kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khun ki kti, ka pateng ka lawei bad ka jaitbynriew ka jong ngi.